Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor baman tagasni. Na artli ki constituency on yakun u Conrad house name arhajar arfulai u menteri rangba kajela u Conrad K Sangma nong yalam jong ke NPP hakari. Hakani ke election ke banwan kata u arhajar arfulai on yakun na ki artli ki constituency. Yathu ki khubor belayo lum da u Antor. Na ki telong khubor belayo lum da u Antor la yathu ba u Conrad K Sangma ula penpau hakinong kit kam jong ke NPP Hagaru Hills halor ka jingtmu jong u ban yakun na ki artli ki constituency. Habala persyang ban sngothu ya ka weipat ka constituency ka ba u Conrad Sangma unya khun la sngothu ba unai phai biang sha ka constituency ka ba ula mi khmat ningkong kata ka 50 Sela assembly constituency. Haba phai sha ka 50 Sela assembly constituency u Conrad K Sangma ula job ya ke election na ka party NCP house name arhajar phra. Ha ka ba ula job persya yu Clement Marang u ba ya khun na ka party Congress. U Conrad Sangma ula syadam no ha u Clement Marang bam kwai hadwar u blai ha usnem arhajar khatlai bad ha usnem arhajar khatpra u Conrad shamla ya khunshu ya ke election MLE kumta u Clement Marang ula job yang ke election na ka party Congress ha u usnem arhajar khatpra u Conrad Sangma ula syajib no banong kumu menteri rangba ka jilla bad ha ka kapor udang bad kumu MP jong ka Lok Sabha bad ka para jong u ka Agatha Sangma kala job kum ka MLE na South Tura ha u te usnem kum tau Conrad kum menteri rangbau ha banlong kum MLE bar ka Agatha Sangma kala her shikino na ka kam MLE bar kala ailat yu Conrad Sangma uhin men jongka bu unya khun na South Tura bar ula job kum MLE dangshen haba unong ai khubor ula poisha tura bar haba ya kren berkirupat ba kia thu ba kila yo jingtip bu Conrad Sangma unya khun na kiteki artli ki constituency ha usnem arhajar arfulai kata na South Tura ba na selsela kumba kalong menta ka MLE jong ka selsela ka de ka Fairland CA Sangma kabla job ya ka election chiteng samoy kabla haban pelong na ka daw jong ka jingklat no jong u Clement Marang bar omla bantip ka e ka jing penbej hapeng u Conrad bar ka ne ka MLE ka ba mi khman na ka NPP sha selsela haba persyang banwat ikadaw ka ba u Conrad udon jingtmu ban yakun na ki artli ki constituency ki khubor ki ba omla ban pentikna ki athu ba kadai namar ba u Conrad Sangma udon ka jing artatien ban job yang na South Tura khamtam u kurtong uban yakun na ka BJP house name arhajar arfulai kata u Bernard Marang u badai ru u MDC jong ka ni ka party u dai u kurtong u ba khlan ba